Kumno phi sngew? Nga kmen bha namar ba nga ïohi ba ki paidbah ki ïeit shisha ïa ka party jong ngi. Bad kumta kumjuh ruh ba ki la ai shisha ïa kane ka jingjop mo ba don burom kylleng kylleng jong ka constituency. Phi expect ïa kane ka result? Nga expect naduh nyngkong beit, nga la tip, nga long confident namar nga don beit bad ki paidbah ha kti ha kjat bad ki, nga tip ki long kumno. Ta ka daw long ngam don ka jingtieng ka jingsyier, nga tip naduh nyngkong ban kin pynjop beit ïa nga. Mynta ba phi la jop, kaei ka expectation kaba ki paidbah ki lah ban expect na phi? Kumta hi ba ngi ong hi ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla mo ha ka synshar khadar, khamtam hapoh District Council, ba ngin pynkhuid ïa ka bamsap, te ka dei kata kaba ngin leh shisha ïa kaei kaba ngi la kular ïa na bynta u paidbah. Kaei ka, leh sa ka khubor jong phi sha u paidbah. Ka khubor jong nga te ka dei beit kata ba nga ai khublei naduh ka mynsiem kaba khuid, naduh mynsiem dohnud jong nga. Nga ai khublei ïa phi paidbah, nga ai khublei ïa phi ki supporter jong nga, nga ai khublei iwei pa iwei ba la don ryngkat bad nga ha kane ka jingïaid lynti jong nga. Te nga ai khublei khamtam ïa U Trai Jisu Kynrad uba la ïada ïa nga na kine kiei kiei baroh, na ka jingpang, na ka jing, ngam don naduh ba sdang hi ka election ba nga campaign naduh mynta, nga shait nga khlaiñ nga biang beit na dong ha dong. Te nga ai khublei na bynta ki leaders jong nga ruh kumjuh ba ki la trei shitom ban pynjop ba ngin ïoh ïa kane ka jingjop. Thank you. Congratulations. Thank you. Okay, result, okay. Kane ka result. Nong ba expect, ba expect, ngam tip hi, tang ba shu long noh. Ka jingshaniah jong paidbah ha u Prah te ka la khlaiñ. Kam dei shuh tang na ka lyer, nga tharai ka dei ka jingkyrmen hi. Te ngi expect ba Kane ka result. U paidbah te u la ai jingshaniah, men ban mynsiem ïa u Prah, te don bok ba un trei bha ruh ïa ka kam namar ka jingkyrmen jong u paidbah ruh kam dei kaba rit mo. Ngi kyrmen hi ba kan pher noh kata ka rukom wandur ka synshar khadar. Ba kan pher bha hi khnang ba kan kiew ka jaitbynriew mo, haba kut ka dei kata hi ba dei ka kongsan eh. Te ngi don bok don jingkyrmen hi u Prah, ngi ai khublei ïa ki baroh khoit hi, khamtam ïa ki nongshaniah u Prah. Don bok ba kan pher kata ka rukom saiñ pyrthei. Bad khamtam ko u paid Khasi Khara, ngi donkam eh ban teh lakam ban ym ailad than ïa kiei kiei kiba la sniew. Bad lehse kin kyntiew ïa ka jaitbynriew katba ngi lah eh mo. Khublei shibun. Mo ba, bye mo. Bye.